Hello everyone. Infertility is a health problem. It is affecting not only the older couples but the younger couples as well. So, if you are one of the couples fighting against infertility, recurrent miscarriages, or multiple IVF failures, then get a second opinion with us on 1st March in Shillong Children Hospital, Boxay. So come and share your problem with us. Explore the newer fertility options coming up in the field of infertility. We are here to help you out. Thank you. Kalian juga hadin bang ayok ban ai ka vote ka jonga te ka jing community ka kalian jupan ba kolong baning kong hi bangin poise ka thong pat kumba mo ka jing kermen hindam barok khot kinong kersan ka jongi ba menta ka kenti nya yo ya ka jing job ka badan buram ta jing thlang ka jonga ban pha kum ka khubor seki pat ba nong kersan ka jongi kolong ba hadin bang lab ai ya ka vote ka jongi hot ka e ka kam ka jongi ngla le te nget scam ba ka e ka barok khot pong pi tentang sahaka ma ka boru ju mon jrong ba nget scam hiru ba wei bang la trace top nget bin khet yo so ju kan job te ka ba kong san kolong ba nya pelong bu kanu nya kan mau ha ka jing doi nam ta kini ki kam baro bang ya trace top ma hadu kan ka khilmat ba kermen ru ba ublai kur khu ya ki lai i ka jing trace top jini ba ru bang yo jing job ba ru ha ka ju ko por ba ngen scam ya ka jinget jungi ta katai Pi hakabede bat kena election MDC hajar persen. Hadin bangi nak kalian parti nilai sim ya karai ban penyen yo ba rabok ten song ba deru persat rai jonga bat kumju na po lang kadem constituency lang kadem like rock constituency bat kumju na po penusla na po nongsken constituency yai kongres meri karpuri deng ya trei ngia persang ban ya trei sitom man kawei pakawei ka snong man kawei pakawei ka police station ban pensai pai ba ya ke jing thmu ya ke jing mut jongi kham tam ngiu ba ya lam ya ka sarkar hangte ya pos sekretariat ka bangi angnut ko long ba nin yo ya ki nong ya rap jongi kata ka bamut hapo ka district council ki MDC ki ban ya rap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki badai bat ke jing thmu jong ka sarkar bat kumju ru ka badai kumno ban ai ka jing da ka pura ya kari ya ka jaj penriu bat ka jela meklai barok wei te ka jing angnut jong ngi na ka liang jong ka parti NPP ka long bala deng yo ya ka jing job ka badon burom sa sisin pat hakani ka election MDC ka bangin saya nyobot akar sautrik kalong ba nginang la shushu ban syakri khamba ya ka jela mekla jong i barok wei langba kini ki lightly ki diskosil bat kumolong menta artli kini ki diskosil ka alek menta syaka ban yajit mai ya ki nomik mat apo ki artli diskosil kata kamut ka jantia bat ka kasil satamos diskosil hakini ki kendiat tayo ki kendiat benai ki bana kaliang jonga bana kaliang jongi ki leaders jong ka parti ngelaya keleng saudong jong ka Khasi Hills bat ka Janti Hills district council man ka wei pakwei ka constituency ka bangas ngau tenat ka bangayok mesim kolong kumu state president jok parti ru ba ngi idon jekermen ba ka wei pakwei ka constituency ngin yo ka jing job ka ba don murom la kalong bangim yo ban job ru nrengat ti kena ba bale se ka jing akun kalong ka ba itanap haki katu kan itali ki constituency ten rei ki babu ni ka ngai i ba ngi long ti kena ba bengin yo ya ka jing job ka ba don murom